When will we reach it? In a few moments. Please tell me, when will it reach? I just told you so. We have reached the well. See, we reached the water well. It's not about we reaching the well. When will water reach our home through taps? Through taps? Very soon, Goody. You see, the Jal Jeevan mission has already begun. If we shall take a step, the government will take a leap. Really? I hope your words come true. Not words, Ma. Clean drinking water. By 2024, clean drinking water will reach 19 crore homes nationwide. Now, every house will get water. Ministry of Jal Shakti, Government of India. Kublai pi baro ke parari. Ngatarai pidang ya penkre apan ai kublai ya kesnam arhajar arpuwai ke ban salet no bat ban pediang ya kesnam arhajar arpuar menta. Ha kesnam thamai baro ke brio, baro ke seng, ki shimi ki rai ban le ke ke bakambha, kenang ban kambha kesnam banwan. Ha ki hinyo snam balalet, kaman ki bat jongi kala ai mensiem lengba ke jinglong bat ke jingtre hok ki brio shimet, ke emlang salang bat kari. Hakini ki hinyo snam habale akaman ki bat ngalala bane keren chapang ki jingjob jong sarkar le se pilas ngau tanat eka nre ke jingshem jonga ki posnam klem ke jingi i ki lat patai khubor klem dapen pau ki mat bakong san ki kot khubor ki don bon ki briau bale eka babha ki penlut eka menta jongki nagabenta kalawai kari menta ki bon kam bat ki jing persang jongki nagabenta ki pateng banwan jongkari Kejengkeran kini ki beliau ke ajing tengen bat ai mensiam. Nagabenta jonga ka man ki bat ke julong ka keper ba itenat ka badap di kijing tresitom jong kini ki beliau. Bat ha ka man ki bat man ubnai nga persang ban pelet jengmut ha kene benta. Uno ubenta jong sentio banganwan ra sapi na kene ka keper. Kasngo komen baki kam babha jong ki India jongi ki yai tuj. Menta ha bakari ka rakhe ya ka amret mahatsaf. Ka jingkeran chapang ka bor jong kini ki beliau. Ki jing trishtam jongki ka ai jingkermen ne ka lawai ba pernai ke India bat ki benrio baro. Parlok kani ga bor jongki brio jongi. Kadi ga jing persang jong baro ba ke India kalala bane khon ya ka khlam bakrau hakisis pasnam. Ngile kershan iwe kum kalong yeng ha ka por ka ba e. Banirap ya no ha ka snong ne ka nong ba jong pi pilale ke e ka ba pilala ban le. Ladang ye nu jore ke jingdon ki bela shimtika ha ke perthai bat ke bah India menta ka i kum bagari kala ya chaprang bha bat kumno kala poi shakne ka thong ka batam ya ka thong ka ba shispa so folklore tuligi dos jong ketika ka de ke jingjob jong baro ki nong India ka peni bagadan ke jingshania ha ka rukom trekam ha ka science ha ki start science bat ka de ke jing peni ka mon badan ha ki nong India ban pendap iki kamram ha ke imlang salang Henry paralok ni haban kan mau bo knyang bathamai jong ka corona utiet ek jing khang jongi ki jing mat jongi ki arsnam balalet ka pen i bag jing persang jongi ki nong shong shnong kalong ka ba kong san ban job ek ne ka khlam ki start science jongi ki yai pulie chaphang uknyang omicron ki yo jing te bathamai man la kasngi ye ki jing ai jing mut jong ki lakmi bha ha kum ka ne ki jing long jing man ka de ki jing sngo thu jongi ka jing bot renti jongi banla bani khoni nu khnyang jingpang ngi ha ban rong chakasnam arhajar arpuar da ka jingket clear ban penlem ya ka corona da ka jinget relang parari ba iet ha kathma mahabharata ulord krishna ulong yo arjuna nabha sprisham diptam kabamot ka jingta ka sun beneng da ka jing sngo sarong kane ka deiru ka jing ong jong ka Indian Air Force Bon ki jing em basyakri ka may India ki poy shikini ki kerdan basyalor da ka jing sngo sarong man gasngi bat ki hikai hangi bon ki eki ka jing em group captain Varun Singh kalong kumne habo open hair ka helicopter ka bala bethai bat hap manta ubrai ha Tamil Nadu hagani ka jingja ngilado bon ki rew shlor kenthop yau General Bipin Rawat bat ka kurem jong u
Varun Singh ule kun daga jing shlur bon sngi haduk bu ndayap. Haba Varun udan ha hospital ngali iya ke air ke ha ke social media kabala kta ke dok not jonga. La ai hu ya ka Shaurya Chakra ha unailar mentakasnam. Hadian balai opdiang ye ke burom ula tho shithi sho principal jong ke school jong u ke ba ula puli. Hadian bala puli ye ke shithi ke jingmut benengkong kala wan hanga. Bat kata kalong ba wat hadian ula poi ha ke kerdan bahalor. Shim laklet ya lagi tenrai. Kabaar, habu udon por ban lekmen, juklet ya ki pateng banwan. Ukwa ba gajing im ki kena skol jong kata ke skol bu ula pulie, bagan don gajing rakhe haka. Haka shithi jong Varun Singh, shim labatai ya la kejong gajing la, hendre ukren chapang laki jong gijing duna. Ukren chapang kumno bu open kala ya laki jing duna shiki maujam. Haka wai kebenta jong ke shithi ula tho. Kabyang ban chulong pedeng brio ha kejing start. Barok kin kieu lut ha skul bat kin yo lut de ki khandai pho. Lada pila ban kieu kabha bat dei ban yaro. Henry lada pemla wat perkhat ba pin susa haju. Pila ban long pedeng brio ha skul. Henry kam kedau ye ke ka ba pin salong ha kejing im. Wat yala kejing khot kala ban dei ha ka buit thau ka tem kaput ka graphic design ka literature bat kum ta ter. Ha ke ka ba pitrai IT lut. Le ka ba bhatam. Wat juthia ka ba perkhat ba le se pindang la ban le sho khambha. Paralok ka thong bu la ai ban kieu na ijing la barit kalong ka ba kongsan. Ha ke ni ka shithi Varun Singh ula tho. Wat do jingkermen wat perkhat ba pemla ban le bha. Kan omlong ka basuk don kam ban len la dia bat ban ka jing shong suk. Ngalalong ba pedeng brio bat mentang ngala kieu ye ki babon ki maumer hakakam. Wat perkhat bagi marks haka examen kelas 12 ken raya ke ke bapin le haka jing im. Ngej halade bat trishitom. Varun ulat ho balada ula aban ai mensim watang yaiwei kena. Kata kala biang. Mentang aku aban ong ula ai mensim yakari brokowei. Wala kashiti jeng ka kren tang shaki kena skul. Henre ula ai ka kubor shaki imlang saalang brokowei. Paralok man kasnem ngajukren ya ki babon kum kini ki match ki kena apulie halor ki examen. Menta kasnem ru ngaku aban kren bat ki kena apulie shwa ke examen. Ka registration nagbanta kene ke program kan sedang hadian arsngi ha ka mygov.in. Kata nado ka arpo praterik uno opera. Kane kan yat hado ka arpo tarik ukala lengkot. Nagabenta kane on penlong ya ki jingya kob online nagabenta ki kena apulie kinong hikai bat ki kimi ki kpa nado kelas 9 hado kelas 12. Ngakwa bapine shim benta hakania. Kan yolat bani kendo bat pi ngin sekran halor ki examen ki kam ka jing job bat bon ki wei pat ki benta. Para riba iet hakaman ki bat menta ngai thu api ye ke ka balawan na jingai na shashiliang upod usam. Kania kan pensngo lengo api. Vande Mataram. Vande Mataram. Sujalan, Suphalan, Malayach Shitlam, Shasya Shamalan, Mataram, Vande Mataram. Nganget bapisno tenat bat sngo sarong bani osngo yakani. Kamen sim badan haka Vande Mataram kapendap hangi da ke jing sngo sarong bat ke jing sngo shirhem. Parlok le se pi perkhat ba kadon ke video ke bakeren na kanu kari kaba larwai yakani ke jing ruai. Kadang gawe gejing ruai ke belarwai daki katu kene ki kena halor kene ke Vande Mataram. Kajubab kala ban pensngo lengo yapi. Kini ki kena kidai na ke Ilyas High School Hagris. Karukom ki ruai ya ke Vande Mataram kalong ke bapalabha. Kum kene ke wanrai ki brio na ki art likiri kham hajan. Ngai ku blai kini ki kena bat kino hikai jongki na Gris. Ngai ro e gejing persyang jongki ha ke Amrit Mahotsaf. Paralok ngaku aban keren sepang ka jengkren Unilesh ubana Lucknow. Unilesh ulero eka drone show kabalalong ha Lucknow. Ya kene ke drone show lapenlong ha ka residency area ha Lucknow. Bat ka jinge kon latluat banengkong jong kasnam syajar praspa san punyo kadang pau ha ki kenro jong kene ke residency. Ha kene ke drone show yaki babon ki benta jong ka jinge ki latluat ke India lapen imbyang. Lakalong ka chori chora andolan kajingja hakarel kakori ne kajing shlor unetaji subhash kani ke drone show kalak ta ek donot jong baro
ha kejuk gerukom pila ban walam ha ki brio ya ki benta bakerpang bedai bat ka jingele la luat ju kinong ba ni ki shnong jong phi ki kor ki bor kejuk bamenta kila ban rap bah ha kane ka amrit mahotsaf ka ai hangi ya ka kabu ban imbyang ya ka jinge khun ka ble khun la luat menchwa kani ka dik jing rakhe ka bala ban penki bat ban pen i ya ka mon ban le ai khanang ban ra ai kari shaki ai ki bathamai to ngi ni omen siam na kini ki reu kraw ka jinge khi la luat bat beteng ban pen klan ya ki jing persang jongi na ka benta kari para riba yet ke India kadan bon kisap bakerpang ke ai men siam ki brio ban le ai uweni kita ude Dr. Kurela Vitalacharya na Telangana uladan prapusau senam karta bad ulong ke nuksa bakarta compare haba pen urlong ya kano kejing angnut parlok u Vitalacharya ula jukwa nado kepor kena ban play ka library ke bahe kari kalalong meraw ka kepor bad omdon lat ka kepor ban pen urlong ya gini kijing pho sneu kat nang yat kepor u Vitalacharya ulalong u lecturer bad ula pule bnia bha ya ka ktien Telugu bad thau bon ki ai hakne ka ktien Henryo ne nyos nam menchwa ula sedang ya ka kam ban pen urlong ya la kijing pho sneu ula sedang ya ka library de ki kot lajong ula penlut ya la kijing kamai ban sedang ya ka ni library suki-suki ki brio ki sedang ban no senyang syaka kidan kumba arlak teli ki kot akan dengan library ha Rama Napet Manda jong distrik Yadadri Bhuvanagiri u Vitalacharya uang ba omdan menta ki be kenduk jeng e kumbe kenduk mu ha kepor bu udang pulia menta usngo kemen bani i babon ki kena pulia ki jeng mentoy naka Baliok mensiam ni kijing tre jung u ki brio ni ki wei gishnong kila sedang ban bo ya ki library. Paralog ki kod om tang baki a jeng tip ndre ki penwan dor ka long ren yang bat ka jing em. Ka jing snow tenat ban pule kod ka a ya ka jing hun. Hagini ki singi ngai i baki brio ki ong da ka jing snow sarong baki la pule ya ki babon ki kod menta ka snam. Bat ki kwa ban pule syo ya kum kini ki kod. Kani ka dek ek babha ka bade ban penslur. Ngong ye kinong sngap kaman kibat banya sam bat ngi shapang santeli ki kot jong ne kasnam ka baki sno tenat bhaban puli ha gani ko rukom ha kasnam ar hajar ar puar penla banyarap ki wei ginong puli ban jet ye ki kot babha ha gani ko por babon ki penlut por ha ka screen ngi hab ban persang ban pen paunam ya ka jing melian ban puli kot para riba yet dangshan ngalai i ka wei ka jing persang babha Kani kadai ban pen pauna mi ki kot barem bat ki jing hikai barem om tang he India nrei hakeleng ke perthai. Kadan ko ke center bakerteng ka Bhandarkar Oriental Research Institute ha Pune. Kani ke institute kelas sedang ya ka online course ban penitho iki brio na ki wei kiri syapang ka jingkong san ka Mahabharata. Pinsno lengo ban tip bawatla dang su sedang ya ka course. Ya ke jing pen kre ka thup pule pat la sedang palat chispa snam menchwa. Haba kani ke institute kelas sedang ya kani ka course bon bah ke balakwa ban don benta nga keren syapang kani kanang baki brio kin tip syapang ke benta baper jong ka lariti jongi ha ka rukom ke bathamai yigilat bathamai lashim kanang baki jing mentoy kin poish ki brio ki basyong sasilyang ki nyau duriau paralok menta ha keleng ke perthai ki brio ki tip syapang ka lariti ke India om tang baki tip ndre ki persang ban penyar ya ka Uwei ni kini udai Dr. Momir Nikic na Serbia. Ulapan kre ek dictionary badai ha arteli gijat kitian kata ka Sanskrit bad ka Serbian. Ya palat nyopo hajar teli kitian Sanskrit la kentop agan ek dictionary bad lapan kelas ka kitian Serbian. Pin sngo kemen bante bo Dr. Nikic ulapule ke Sanskrit agarta bah nyopo snam. Uang bo leyo mensiam na kabapule ki artikel Mahatma Gandhi. Kawai pat kanuksa kadai jong wei unong Mongolia bakandai pulai senam karta u Professor J. Gandharam. Haki safo senam balalet ulapan kelaktian ne komba safo teli gijing thok barem ki epic bat ki wei gijing thok ke India syakaktian Mongolian. Bon ki brio ki bale kum kini gijat kam hakari jong iru. U sagar mule na Goa udan benta ban penne ya gijing dro kavi kabala shispa senam. Ka jingdro kavi kadan ke history jong ke India. Ha gajing shisha kava kamut ka khandau basaw.
Hagi por handai ya kendau basau la pendankam hagane kebut tau. Hagapor basanchar ki Portuguese hagowa ki breu ki bapet nang the ki lapen itu ikene ko rukom dro se ki breu jang ki weipat ki jela. Da ka jingyat kapor kane ko rukom dro kala sedang banja. Henreu sagar mule ula ai jing im thamai kene ko but tau. Paralok i jing persang baret ila ban no senyang se ka jing penne ki but tau bo reus pa ajangi. Lada ki breu kari jangi ki kut jingmut ka jing persang ban pen itnat bat penne ki but tau bahandai kala ban kala ka jing ki ka bakrau. Ngala keren sepang ki kat to kani ki jing persang hang ni. Bon kum kini ki jing persang ki jaha kari. Peri ban aya kum kini ki jing tep hanga haka namo ap. Para riba yet ki breu ka Arunachal Pradesh ki alap lakum basisnem menta bat kil ai kerteng yaka da ka Arunachal Pradesh Air Gun Surrender Campaign. Hakane ki breu ki IT daga mons ngobha yala ki ergon. Pitep balai kanang bagajing sep pathare ki sim kan sange ah Arunachal Pradesh. Parlok ka Arunachal Pradesh kadi ke yeng ya palat sans pa ajat ki sim. Kini ki kentop iki balong trai ha kejela ya ki bam syam ki weipat ki benta jong ke perthai. Henry menta suki-suki ke jingdon ki sim ha ki klau kala sedang ban hiar. Ke jing IT no iki ergan kalong ban penne ya ki sim. Haki kendiat benai balalet, naduk ki lom haduk ki them, na ka wei kishnong shka wei pat, baro ha ka jela kila priang ya kini ke jing persang. Ki breu ka Arunachal kil IT mans ngobha ya palat 1000 nrus patli ki ergan. Nga ai kublei ki breu ka Arunachal na ka benta kani. Para riba yet, kila don bon ki kubor, bat ki jing ajing mot bedai, bat kasnam arhajar arpuar. Kumajulong mana kasnam, mentaga kentiru kedan kawai ka mat ka badan hajan baro ki message ki bangalayo bar kata kadai ke jingkhot ke India ya kani onla banyo tang lengba ke jingle renti ke jing snotho bar ke jing IT lot ngi i kani ha ka punit sagar abian belasdang de ki cadet jong ke NCC palat laipo hajar ngot ki cadet ke NCC kile shim benta ha kani kini ki pen khoj ki rod duriau ki wengi ki plastik bat pendon kambiang ya ki ki rod duriau jongi bat ki luom jongi ki biang bandit jingo tang ladadon ke jingkhoj. Bon ki breu ki kwa bandit jingo ya ki katto kani ki jaka ha ke jingim jongki. Henrei haba ki led bat onda ki la mi na kita ki jaka ki ia ki jaklea hangta. Kadi ki jingkit kle jong baro ki breu ha kari ban le khoj ha ki jaka ba ai jing kemen ya ki. Paralog ngatip sepang gawe ke jing persang bal ai kerteng ka safe water. Balas sedang daki katto kan ki samla. Da ka jingerap ka artificial intelligence bat ka Internet of Things. Kan ajing tip bedai bat ka jingkhoj bat ka jinglong jingman ka hakithan jongki. Kani ka di ka sinjam sya ka jingle khoj. Kani ka layo ya ka Global Award. Paralog ha ka jing persang balatip kum ka wei ka sinjam sya ka jingle khoj. La ka long ha ki jaka pulian ng sarkar ki jing tre jong iwei ibreu ki doni ka benta ka bakongsan. Mensyua ki judon bon ki file bat ki kot kislah ki office sarkar. Nado bag sarkar kala pen kala ki rukom trekam la shubo ki jing tep ki folder haki core computer. La sedang ya ki jing trekam bakerpang haki tenat sarkar ban weng no ki rukom trekam barim. Dan ki bapala ki bajana kani. Habala sedang ya ki jing pen khoj haki tenat yeng dak ki jaka bo jaklia ki la khoj lut. Ya kini ki jaka la pen kala sya ki jaka shongkai bat ki cafeteria. La penan kamru ban set yaki arshaka. Katanat environment kalapan kelai kejaka beratnyut syaka wellness center. Katanat penroisor kalabu no deka core ATM bakhoj. Ha kane kejaka badan kane ki ATM kajing tmu kalong ban ai ki nyut ban yo kala deka pisa. Katanat civil aviation kala sedang ban shna ya kasbo compost na ki slayap ki bahap na ki dieng. Kapersyang ru ban shna stationery nagi kot sada bala berat. Ki tenat sarkar kila ban le ki batamai halor ke jingle khoj. Haki kindiat senam bala lej om syam ladan ban sngaul anget yakane. Henrei menta kala long ke jing shisha. Kane ke dikerukom perkhat batamai hakari ya ke balai alam daki breu kari. Para riba yet menta hakaman kibat ngilekren yaki babon kimat. Ngin se kendo biang kumbalong man la kapor. Hadian shibanai. Henrei ngin si kendo ha kesenam ar hajar arpuar.
Man ki jing sedang batamai ki wanra ki kabu ban yo i yala ka jingla. Menta kari ka trei ban poish ki thong bam ju poi perkhat. Laong hang ne Shanash Kanashash chaf Vidyam Arthan cha Sadhyayat Shane nashte kuto vidya kane nashte kuto dhanam. Kane kamot habangi kwa bani ajingtep yo ajingtep ike batamai. Bat gide ban penon kam ya barok ki khlep mat bangi yo. Habangi hapan kamai pisa de ban penon kam bahaya barok ki jingdon. Lada penlana ay ka khlep mat ka jing start ban ka jingtep la khang no ikilat ka jing ya chaprang. Kane kade ka jing ay men sia mingi baro. Ngi hap ban yo jing hikai ban de ike batamai ban poish ki thong batamai. Bat ngim de ban penlana ay ka por. Ban ra ay rish ki kerdan batamai jong ka jing roy. Ngihap ban penon kam bahai ki jingdon. Kane ka deiru ke India ka basyanya ahaladir namar habangi penon kam bahai la ki jingdon ngin om penleno e yaki. Habangi i ya ka bor la jong kari kala ban syanya ahaladir. Tongin kut jingmut ban perkhat akarukom bakrau ban angnut iki bakrau bat trish tom ban pen urlong yaki. Ki jingpo sneu jongi kin om kut tanghangi. Kide ban wanra e ka jingroy ha ka imlang saalang bat kari. Kide ban play kelenti syaka jingya chaprang gari bat naga benta kane ngihap ban trei menta klem da penana e kapor bat ki jingdon nganget scam ba dagane ke jingkut jingmut kari kan ya chaprang hagasnam arhajar arpuar bat kan long ke jing ais ngobha bante ke India bathamai dagane nga ai kuble ke snam thamai arhajar arpuar ke bakamen yapi baro Kublai Shibun. When will we reach it? In a few moments. Please tell me, when will it reach? I just told you so. We have reached the well. See, we reached the water well. It's not about we reaching the well. When will water reach our home through taps? Through taps? Very soon, Goody. You see, the Jal Jeevan mission has already begun. If we shall take a step, the government will take a leap. Really? I hope your words come true. Not words, Ma. Clean drinking water. By 2024, clean drinking water will reach 19 crore homes nationwide. Now, every house will get water. Ministry of Jal Shakti, Government of India.